Shubor nagaslem jong unongsan hima. Kamaulai Sports Club kala Korea kanam ladu ha kalempung yelekai Women's Football League balapanya da Shillong Sports Association hadian makalala ban penlim no yakalat Gor Sports Club da argol lakaway ha ka kon final kabalalong ha ka arpehnya utarek ujemang hamadan third ground polo kani kalong kasin kabaningkong baka Shillong Sports Association kalapanlong ya kani kalempung yelekai kikentay Bat kumba kalong menta ka jele kai football ki kentei kala kiu shaprang ha ka ba kala ya pher shibon sha nakipor ki ba kham menchwa Kumba ka pau ka maulai bat ka latgor kidai ki kenhuan ki baklan bor ha ka ne ka lempung ha ka ba kilai kendu teng ha ka jele kai jong ka group e ha ka ba kim shimla la ban thep gol Hagani ka jing kun final kini ki kinhuan kile kun teng nadu kabasdang Henry Kim Shimla la ban thep gol hadu kabakut ka jing yale kai Hagani ka jing kun final la sawa jam kasur jong kinong Krishan kamaulai gibala hala bat kerkan ban ai men siem ni ki thai yale kai kani ka kinhuan dei ha ka extra time baka maulai kala la ban thep da argol leng ba ka ibashi sha khongwet bat ka bahun lang senram kat ba ka lat kor kala pan phai shi gol leng ba ka ribahun shisha kharshiyem
Kasih dia. Oke, Mami.